ka kubur ka badai ban kren hagapor ka badai ban penyor snow shiki badai ban your snow ban perta hagapor ka badai ban perta kata gadai ka cherry blossom haga sniu Blei ka jirai ka sorkar ban kut haga sniu Blei ka jimi ka jingkerpat bat ka jing snow persya ban kut haga sniu Blei ka jing penkesan jubor ban ong babaro ki sni ki long ki bakerpang ka jing penpau ki jing thok ban penkesan baga sniu Blei om lele ka bakut karai lebe namar la wai jingasen live jishane ka turoi balaput haki social media kalami neki seng halang kinong mi kemat paiba bagi nong syarai balang bagi snow persya ban le haki tei kisni ublei kanong tho artikel kapenkesan bagi Kristan kindai ban persya ia kani ki paiba ki kelumar jimut donru ki belapen kret triang badai ban persya badai ru ban le ngakren ko modong syarai balang kadai ketes kabakrau ye ki riungai basisha haba ke jinten ju bagi di persyoy ki wan markman kum ki riungai kadai yang i ban snow tubang ye ki jinto bakut bakumno ban job kumno ban kia lada ki wan minit ne men ski lada ki wan na kapoya ne ka sniu Blei lada ki wan na ki briu badan na ka bor ne na ka sorkar lada ki wan na uksut usaitan upen shoy o Jisu ha kapor bau Jisu dengan hadin bau lesajingit saupo sni ari cloud ban pen sishai ke jinglong kun Blei da ka ba pen kalak pu yo mau la terwa usaitan yo Jisu ula om ban kenti na jrong temple ban mani yo setan bawon ai ya ka pertai baro kawai henreu Jisu ula job yakine baro hagasniu Blei la penon kam ban yele kai football ban pen long concert ban let ki duty baper ki jingelang baper kumta terter habo kumni ki riungai Blei basisha ki dei ban ket mau yakaktin u Blei nakarung kat arlen nong kat bening kong adu ka ba ka om bat to wat pen seryi berkat yala di bat ka ni ka pertai henry to pen kala durno yala di ken da ke jimpen tumai ye ke jimbot jopi kanang ba pin yo tip ka ba kumnu ka long ka mon jo Blei ka ba bha bat ka ba pen snow ba bat ka ba janai de kecilnya persyak ye ki rukom rakhe ki Kristan bat ki ski bekerpang ki Kristan kalajia kaleng ka pertai kamta magari jongi haki por Christmas Covenant Day haki ski Good Friday haki ski ne por ba mane Blei kecil syak kamla kecil syak penshitam bat ki jile persyak kila jia na kapor si kapor lada lak wat ban penduk pendamlut baro hendrem Jisu ong ye kabalang baula tei wat ki kerdok ka dujok kimla yele yeka u Kristan dei ban ngop age jimpen shoy ki bakum kini ngakentu om tang ke cherry blossom festival hendrem baro ki jing riampa ki ba nyoben ye ke jinglong kentang ye ke jing syakri Blei dei ban penrem ban om dei ban ye ket len korlang ba kanu ke jing len Blei ne nyoben Blei ne nyobam kentang ye ke ba dei ke jo Blei hagarong ka lenong banin kom ka apoi la maham de ke tinu Blei ka bom kum ni
Namara bakila tip yo Blei. Kim Shom la penan burom yo u kumu Blei. Lemne Kim Shom la aingu. Henry kila mantalano hakijing prakat joki. Kumta la pensenya tiaw ya kadonu bi joki. Haba kila kren plan tuman. Baki long ki start. Kila man bi no penban. Bak kila ya pli ya ka burong jo Blei. Ubabot bat iba kum idur jong ubri ubabot. Bat di jong isim. Bat di jong ki brad besok kejat. Bat jong ki ekiru ki bapardi. Alaban ong ye kani. What ya kita ki sentiu ki skut. Ki bangi ni pendan kam. Ya ki kum ban kring. Lani ban ringpa. Ya ki babun. Dan kebaklet no ia ke jinglong kendang jong ke Sngi Blei. Habau syaitan ula pen matla ki kmat men sim ke jing syai ke gospel ngimla yo issue. Bar korin saulenong ke khat ke besau. Hagi bau Blei jong ke ni ke pertai ula pen matla no ia ki kmat kita ki bongai. Kenang baga jing syai ke gospel jongi kalong balaka kita ki bacuat. Kecil le hak pertainment scene, but hak ket but ke boards and char. Kalong ke bajubor bah. Ke Bible gom, naba kecil le jongi kamlong ye ke senam ke dok. Henry ye ke hima, ye ke bor, ye ke nong sen char pertain jong ke ni ke jingdom. Ye ke jingbom man bekenjaman scene, hak jaka beneng. Ka jingbom riu Blei ke sim. Haga testament berim ka penle pop yo paitlang baro kumban ay nung sa si mahap bat ke Jezebel ka kurim jobu ka mahadai haga beneng kong yu sim kan riu le nong kan nyau ka pra ka kanai le ye tu i ke jimbom hok jobu ka bau la palat liam ban ye ki pa jobu baro ban ye ki sim ki badan batu hadu bau Blei ula kanno yo slap bau nam ha umjer baru slap hapo lais nam shiteng om dan slap shu baga ta kadai kaji mishar kablawan hagari barokawai mano ban sha shitong hapden jong ke ge habau si mule pop man habau si mule persya yo Blei upai ba urayat bat baro ki kun ki rayat bat ki nong so snong bat baro ki be makari ki la sha jemjar bat ki la sha corded ka Bible ke tu nong Isaiah ka le nong ka baning kong ka khot besan adu khandai naba ka balei ban sho shu ye phi ba pinang kam ye le persha ka kli ka lapang baro ba ka donut Kesgol white baro nadu ke selakijat wat hadu ke kli om dan jing syat yaka tangki jing mong bagi jing James now bagi temei bagi ksui ki bom pat pethei bat om syam la span bat om syam la penjem yaki da ke openia keni ke durjung keri hak bagi jing jat kalawan nadu na kli hadu tebian nadu ki no sensyar hadu ki besya sensyar kila ma ya ke jing pang ke ksui ke jing at bat ka bom bat syom la thei ke shalin kiang bat kumta ke jing shitong kalau wan hagari baro kawai bat day yang ni baga Bible gom ka ri jong pi kala kenja ye ki shnong jong pi la khan de da thang de gading ka khandau jong pi ki nong wei ki bab tu ye ka kmat jong pi bat dik bat kala kenja kum ke jing penjot tiao de ki nong wei la wan hiet ma de ki nong wei la long try de ki nong wei chiski bat la sen shar de ki nong wei ba ki try snong ki la long ki nong toding ki nong tong ki nong di jindi ki shekri ki shekor jong ki nong wei di ke hima ke sayon la inono kum ke sem ha ke briso kum ke ing trap aga keperso kia kum ke shnam bal kerkot kamot om dan su basumar su kher ya ka
kalau yin kan ja kalau ke yin bala inono la dau try ki pai shom la pensa i jisa berit ngindala long kum ke Sodom ngindala Srim ya ke Gomora la dau Blei shom la Sngi ke ri jomu wat ke ni ke ri jogi kalaban kalaban ing kalaban long kum ke Sodom kalaban long kum ke Gomora da mar ke la tip yo Blei Henry Kim Shom la burom yo Blei kumbadai ban burom yo Niyo i shushu ya ka ktin jo Blei nau haba ko kala nong ka ba ar ka khat ka ba khnai wong kor dit ya uba pen yo ka nong ka pop ya la ka yin ba un yo bu shi drong ya la ka skum kanang ba un yo light na ka kti ka jik sneo mela ya shet ki jik le ran ya la ka jong ka yin dan ka ba mela pendu no ia ki kenja ban riu shibun bat mela le pop ia la ka men sim na bau maun ka ang na ka kenro ba bim na ki ding on pai kti nya u ka jing ba man jo briu kala long hadu bau bim mun kren briu ka kenro kan kren briu ya ka ne la chia ka sim jong ne bukan besar hakaba kata ke kenro ke bala thok ke kenro ke ktin mane tekal person hakmi la thau ya me la shem ba meduna bat hakita ka mid hi ula yap no utaus im na mar ula long uba paman kortit yau tau betei ke snong de ke snam bat uba pen scam ya ke nomba de ke jing pamok Tei ke snong de ke snam pen scam ye ke nomba de ke jing bom hop lum ye ke kajna bom day hop ban lum le ye ke ta ke lenti ka ba snow kum ba ka day dray ka ba kut ke day ke jinja nam tang yo i bible gong ye ke buram la pendap ye me de ke jing le ran jadi ma meru ba tolong kum mo bom shom lo acher ye ke buram jo ki la pendap de ke jing le ran Hashwa ke jing jot lama ham de ki nong tulpa ba ke jing penjot kan wan la de kim kala ka bamat Henry om dan no bangai la je ha ke testament ka batmai us im herod ula pa krai kli yo Yohanes nong pen baptis na mar ula khan ya u ba om dei ban shim kurim ya ka Herodias ka tengau paraja o Philip Hane ka Bible ya tu gon na Marcus riu khat nhau na bau Herod iu la la pakem yo Yohanes bau la la kum yo u ha ka bendi na ka benta ka Herodias ka tengau Philip upara jo na bau la shongkurim ya ka na bau Yohanes ula ong hau Herod bam bit ya me ban yo ya ka tengau para jo me na margata ka Herodias kala bunuh ya bat kala kuak dan penyap ya Henry kamla haga por ka badai kala pan ya ki klik jo Yohanes haga dre baga kon jo ka kala jok ya ka contest jinsha jirwai haga sni kau Herod ka ni ka day ka dur jom kita ki badon haga bor ban pentut ya ke jingrai ban ya ke jingtmu lahaf wat hadu ban penshitong ne penyam ru wat yau Yohanes lale ia kani ka jimpen baklai ka anyu Blei ka wanra ia ka jim bishar ka jimpen ram ka jim sharing brown ka jim duno ia ki ri kenti ka jim shasen shar ka jim swat no ia ka bor bat ka iktiar paro ki riungai basisha Kim day ban ban seriem yala day bat kani ka pertai kendip ban riu Kim day ban bujri yala ka jingat bat ki way bat ki jingat Om day ban di takdor ya ka sniu Blei ya ka sni poya ya ka meet ya ka step ha ka kamboman ha ka kam sniu ida kam ban ri yala day Kim day ban nyau takdor yala ka jingat how Blei bat ban demno haki way bat ki Blei ne haki way bat ki jing sngop ha pertai kumbalong Shadrach Meshach Abednego shom la dem haka dur Blei jong u Nebuchadnezzar bat
Blei ula sumari ki wat naga tingro. Kum ke jingkan tu kier naga taga jing yuan nong daga snam. Kier naga taga jing tei ka nombak daga jing pamhok. Kier naga taga jing yuan burom ka balong ke jing leran. Kier naga taga jing sngoba ka ba syupen serwakai ka hok jau pai ba. Kier naga ba don ketilang hagi kamle jubor tok bat bamsam. Ka kumor kalong ka mekalia kan sekedit benriu namar ki kampok jongka lada ka lepop yo briu u Blei ulma lada ka lepop yo Blei u eipat ban ma yaka kis im bat ki nong senshar ki bom shom le ri ka buram jo Blei ki balai ban dem hakim jim mane Blei tau ki balai je ban puja bukan ki balai ya ka ban Bujli yo Blei bershisha bat u Blei tau bat u Blei upom shisha ka Bible ke YouTube ka dei ke jing ijli ya kemat u Blei bat komta sejisimpat no ong ye kene lada ka lepop yo briu u Blei unma lada ka lepop yo Blei u eipat bat ma ko mekalia Blei kerku bat ye pi baru Give your snowy katin John Blei. Amen.